Hadian balalap yagi tendong lumsnam baladap tes haki balet berat pathar harod jangkawa mintudu haki benta ka damsir na kaliang umakru elpariat haba pinsngau yakane da ka baong layap ka jingsngau jangki brieu yakawa mintudu ulaong henden kasngi ulayo jingtep yakane na kinonglit khwai ki balalap yagi te ki tendong lumsnam ki baladan snam tang armiter na kawa mintudu dan bak lada kawan ka he la tikna bagi te ki tendong kila syakit lut syaki benta kawa mintudu kabadai kanang basa umbam umdi halor kani umake el pariat ulaong maria yo jingtep yakane kila ujor shu Dr. GH Sharmang MFS ubadai member secretary ka MSPCB badminta hi kasni tho ding kibriel jangkate ka tanat baru engineer ka Jawai Municipal Board kila wan banjurip yakane ka damsir nakaliang ka tanat municipal kala pintep bakan pha penlum penlang yakite kitendong khanang banyo le ya ka badan kam Henry ka basusi shu shu ka long bakite kinong let brat pathari kitendong lumsnam kimdan shu ka jingsngau wat ya ka kwat ka khia ya ki do do wa bat kumju ya kamariang kat ki badan kti ya ka ne ka kam ki de ban wan mi shakhmat bat shim ka jingket khli namar ladan ka jingsuba jor ya ki badan kti ong uma parian ladakin wan shakhmat kila ban sha penchi kamting e kat kum ki kendon an shu shu ula ong kum ki ne ki jingja kim de ban ja shu nang ne shakhmat komta ka badan kam ka de ban dan ka jinget relang namar menta wat nakaliang ki bor pinya district bat ka district council kim shem la pet shu ya ka ne ka jing e jong ka wa mentudu kombalong menta wat ka wa mentudu kala dap da khando suda bat kala penstang ya ka wa habaro shilenter ula kintu ru ya ki breu ki balet sat jan sha ki benta ka wa ba kim de banet brat ik jaklia jaklat sha ki benta ka wa mentudu hani kani ka step tami hani road kani ka mentudu ka wa damser ka wa wa chicken ten wa kapsar i kiberu kan ni dayap isnyau ki ka mentudu kadaw to wa hadin wa da chemi da khana ki wa khwi wa em ki ki wa no ya kini ki tadong ki wa pendap ki isnam na kini ki hospital na ki laboratory kapsar ki am hajuai tano gi heini na jorong surok ni no gi hasan dan chau poi kam wa armitar sa ka mentudu te halari ni niliang yong i na kho wa mentudu masin tip i gani te depan tip i cha o members ke 3 yong ka state pollution control board o ma George Sharmang mari pentip ne ga sngi chru wa gini ki expert ni engineer ki technical engineer yong ki the one ni wa hajoi pon le o engineer yong ka Jawai Municipal Board wan langi te hakwa de yo upat ya gani ka jing sausi ka jing jia ka wa ki tadong dang emudi snam te kani ka jing man jing long ni nto de ka man ko nang kong ini ki banai ko de dep la da jia he ko kam ni rai sausi kam o sa jisen wakite ki baru ki wam em de isnyau yong baru to nagani ko ko na mantadu haini em ki dakha na loriten la ko to wasam ka PHL triple to ni na mantadu ini sna ini tadong snap em baha pem yo yu kai pem kit ko te la de yo yu kai te man tip de ong yu yo ki kujut te ne ti daw man ta jor set ko i wro man de yo ini te kat ki em kti ha gani ki wano ye ini kita dong snap la da to ki wana hospital ne na to ne ki laboratory ki em hajuai ne ko tawir yang snong juai le ko wi hu ong phi karpat lang ba kani ka jiya kalam ki yong i one lik khaman likhana i lepentep chim ka jingit khle mato wa ne liang yong i de em ki wasubai i dem ko subai tapon he kini ki singi asngi ne ni la to law tang thoi te la to chem te ka widan he kandon ko tip ito wa ya ki laboratory na hospital la ki doctor na mo ki lab technician na mo ki em hagatula ka jing penchitom ka wa ka dukan law khang la da hospital lo na loriten la o chong hirot ki po jail kini ki em khti he kan to ini ka mo ngan ni to ta ko ya ka ko ke khia wa kham tam ya ka mariang go em te ka nim khta ka do i ki ke na ka man tadun ne ka yin rai rakta lut ko yawaro hile ka mariang ki yong te ki ba kani ka jinglong ka jingman ni yulti ne do mentu moha di uji asa jisin ki wan ka em laboratory talwirong mentadu ne ki wa em na hospital ro chna jar ka thau palang ya kini ki biomedical waste kat kam di an te ka tadon hi te yulti wa de kra lang i chirup waro ukulam
haki social media la to kulam hi man positif man konstruktif kalami i chaka chaya jahat le hoi kulam tangwa kai kre kam lang am kam ha to kani ka po da yo wa nei liang yong ki bos sarkar khamtam nado ka council ki yong i ko am haini u deputy commissioner hado ka bos sarkar le hayato o ga man tadu mem de banai kat kama yo kat te hawan tan haini da bon sai dap handao na lori ten le chemi le bagi wa sai that haini le myo sa ki pi cha thoi hap sai ki tang ka jingkan tu kar pa di ro ka sai than hami no i e yong pi haini hami no gitu ki usle nyu kedong gi yong pi hami no i gitu ki penem ki kamong ki pat kamong ki yong kan tha lu no pi haini ma to pen nei ni ta ta kar pa di le ye ro ki bor yong sarkar don council hodo dc wa ki wa ka water resource masnya ba tholat kaman wa umle yong ina juai le tholat nya ba wo em ga tha go sai that ki he wo yo palang ki dhep waro ta ka to ka jingkan tu gi yong i ta karmani mohogi ari kami sa jisen ta ka municipal ne da ya kalami da ong ki na ki u le khat ki ni ta dong snam maro ni dem nei ten yo li no ki chegi to thau no i wadabo ki ni biomedical waste ta ka ta